Komen ko parami how Jesus Christ. Ngitiba kikimikipa jong uyonis kilong ke Elizabeth bat usekaria. Baladang ipit ya kerting jong kini ki arngut ki syukurim Elizabeth bat usekaria. Sekaria kamot ublay ukan mau. Bat Elizabeth kamot kajing smai kajong ublay. Baladang ibu ya kini kikentin artali kamot ublay ukan mau yalah kajing smai. Hanray kajing ya lenti jang kini ki arngot syukurim ngi ba Kim Don Kun ke Elizabeth kalalong kabalangki. Pagkat kum kadusto jang kiju banim klam kun na balangki kalong ke kajing tim kajing nyu bain jang kiway hakim lang sa lang ne don ki bangiro baka de kajing tim kajong blay yo lese na kabanta ki pop ki sang ki bakilale. Bagi ni arngot kelayat ya kata kalenti la sing la banong kalenti jang kata kajing sngaw rem halade bawat haba ngila i yo blay buat haba ngila ya kalenti kajungu ngidon hapdeng kata kaapot jang kajing im kajungi. Dena tak daw hakasngi ba usekaria ula yo ya kajing yo ipaw no angel. Umla ban mundur, umla ban ngit bakanekan sa urlong hakajing im kajing u. Bat kata kajing bam ngit kajing u kala pelang ya ublay ba unset ya kasintur kajing u bat like renshu. Per gospel ke bang yo sngaw menta kasngi kadai kebalajia hadin kajing ka ya Yohanes Baptis. Katkum kadusur jang kijo prasngi hadin kejingka ya ukulung de ban ot share haka dustur kasing yodan kajer katho haka dustur jang kijuru kodon kata kajing ot share hadin prasngi ya ukun shinrang bade haka kasngi ba usekaria ula light ban keren bola penpau ya kata ke jings ngangu ke bakrau ya oblay ya ke bola le na kabenta jengu komen ko para ha ka jingim jingir ukum gibriu yo lese ke don kata ke jingset ya ke bangi thmo ya ngilong kum ka Elizabeth bar Sekaria shibun kita ke bang la thmo ban le singila banong halade hadukan ne ngalale baha ngala impurai ka jing Kristan balai kawan jia kini ke jing jia ki baharukom lese ke jingpang ke jing bambiang kamai ke ji lese ke jing bam le bha ki khun ki kti shibun kita ke ki ba lese ki ban pen mute ya ka jing im ke jingi hanrei lada ngiyat ha kalenti ke babaha hanrei lada ngiyai sha ha kata ka jing ya lenti jingi klampep ngin sayo ya ka jing ker kho ko jong blai ngi bahaba usekaria lalai ban kren barok kibri kala singaw lengo kila dap dak ta kacingting ya ke ga bau trai lale ha kacing im jang kini ke arngot bat kene ke jingle jong blai kala pelong ki banang puson susu ya kata ki kamba khrau ko jong blai ngideru ban kan mau ko men ko para bau blai cuklet ya ke jing dawai ke jing karpat ke jingi haringi don kam ban yaisha ha kacing im kacing bat ke bang yo mat ngide ban bu ki ha ka dot not ke mensim jing don kam ban puson kamaria kedon kowe kacing long ka babaha kalong baka puson barbor ya ke bang yo mat na oblay ka puson omtang ba ka kemen hade ka puson ya ta ke baka yo pediang na utrai ha kacing im kacangka ha kana ka mas bakhoy tu ngin pen kan mau yalade bau blayu don ke saindur na ka banta jingi ke kitab jong Jeremia kalong arb khandagat khot khat way ka ong u blayu don ke saindur na ka banta jingi baka saindur ke jong blay kalong barbo ka babha bat ke jingkermen na ka banta ka lashay ka jingi udon ke saindur na ka banta kaying ka sem jong Sekaria udon ro ka saindur na ka banta kaying ka sem ka jingi ban na ka banta ka jingim jingi shimet Tungin panaw ya kata kajing ejang kajing yesha
Kenang ba nginom telot, kenang ba nginom do cingkermen, kenang ba nginom kan randin, ha ka jingi lenti ka jingi. Bat habang leo pediang ya ka jingi ko jong blay, ngim jude ban klet ban ai ngo yo, ban sngo ngo yo ha ka jingim jingi ka ba man la ka sngi. Ai ba kene ki ek ba blay la le ka jingim ka jingi, kinyara bangi ban puson, ya kata ka jing ha ka jingu, ha ka jingim ka jingi. Ai ba Jisu bangin sa pediang, ha ka na ka Eucharist ba khoi. Unkar khokardo ingi iway pa iway, but ay baka nagachingya lenti kachingi, kalang kachingya lenti jang kachingkermen. En yaro, Yaw Jesus Christ.